Ya kendu UMLA kamah di konstituensi ubat Charles Margar ya kisnong ki bompat don school ki bompat don Asha bat ki bompat don ki aukan wadi center haringkat ka jengya don lang ki ramba snong sekretari snong ka border area block 2 ka raj nong tung kinong yalam snong kinong yalam school bat kilong kemi kilong ka ha ka snong jatalong akate ka jengya kendu lang ka jongki lawan ban sakhi ru da ka DSEO ka Riboy district CDPO bat la don lang ru doktor na ka health department hakane ka sngi Kalong ka AKA ka basngo si bahado menta ki don hado hendrutli kisnong ki bompat don ya ka school. Wi kisnong ki dei ki baladon ya ka school tamba ki bun ki badon tang ka LP school ki babun ki dei ki private school bat katto ka netli ki SSA. Kini kisnong ki ladon ru kim don ki school building ki babit ki babyang. Ba phaipat shaka koit ka khia kumba pratli kisnong ki bompat don ki nong trei asha ki don ru kisnong ki balapan pau bakabu jenge yaki nama ki hap hakat terso sub center namar kalenti light kalenti wan kami hap shu kabaki hap banyat kejar lang ba kamau lasnai kumcha kilas ngaudai ban pen hap no hapo kamau lasnai PHC hakabe dei pat kamau lasnai PHC kenang ilam snong kilapan pau ya ka jenge nama ka jeng bombiang ki dawai haka PHC nata kawai ka jenge kalong namar badan tangi we MBBS doctor Kilapan pau balas ngaudai bandon sai wepat MBBS doktor. Hak wedai berkagan wadi senta kinong ilam snong kilayat tu bahado menta kidang don kisnong kumba kandai teli ki bompat don ya ki agan wadi senta hado menta. Hak wedai berkini ki jinge kilayat jing pensai bat jing betai na ki officer ki bawan hakane ka singi rengkat bat WMLE. Haba jengkran na kaliang WMLE ulapan pau ya ka jing Saudiau na ka benta kisnong ki bompat don ke school ki bompat don ki Asha ki bompat don ki agan wadi center ulaong baka jing bom don ki school hakine kisnong syai kan poi kalawai jongki khon ki khti ki jongki kumta ula kular bat sim khia ya kane ka kam pan penti kena babaro kisnong ki de bandon ki school ula banjer ro bala de bandon sa ki secondary school hakane ka thain kanam baki khna kin yo ban petang ye ki jing pule ki jongki namar baka bu jinge ye ki kimi ki khpa ki beduk ban pha school shabar shnong Hakbiya de bat ki Asha bat ka jing bobyang ki dawai bat ki we ki jinge hapo ka health department nakaliang jong we male ka 8 mahot TAC ula kular ban sim khia ban kran shaki bo ba de pet bat kumjuru ula kular ban sim khia hakbiya de bat ki agan wadi center nge ka bangi kandu hapo kani kisnong ki beron hapo kani ka disputed area bahap hapo kani ka rai lungtung kalong ba ni don kami ki diki di karoi kapar te ngile keren ngile slok tu bangin ngin dei ban penyo lut no ikini kisnong na kabenta ka akan wadi sentar nata kedeki niki Asha kunta terter tebat ba na kabenta kini ki school SSE kiba kisnong barok mentangi i baki kenika SSE ka ayu ka kersyar na kumenta ka cinang start hai kisnong harupar tanamar bah kini ki border area pat ngi iba kisnong kiba bun teli kisnong ki bompat don ki school ki bompat don ya ka akan wadi ki bompat don ki Asha ki badai banyarat na kumenta ki ba pang ki wisdom entam na kumenta ki kintai ki ba ramat ki sim shisha ki Asha ki klik dan kalian cukup sencuk isim ya kenika banta ban khot ha kenika por ya UMLE bat ya kini ki department ki badai ha kenika lain baki dia don rangkat tinggal ada ban ya penlong kini ki meeting lai keren sanibha barok ki rom snong lai poilut mene tinggal yo ban ya keren sanibha dapat ba ngi shisha ba ka cing bantoy ke ba crown na ko banta cukup meeting ke bengi yo ban penlong ya kenika asli ke bengi don banta te barok ki rom snong lai shailut dapat ba ka cing pular ban ya trilang na kalian cung ka health department idon i doktor ngana po ka mo snai PAC oi ki don sibun ki jing e nrei mata ka sni ki banta ka kong san ki bang yawan banta ki don lai tli ka ban kong ka dei ka bede ba ka pule ka puthi education department te haman hakani ke jing keren ke jing slok ka ba pelong yang ngi bangin ya lumbangi kendo ka daw ba ka dei namar ba ki don kisnong ki bompat don school village adu menta long ke was si babon hog di islam tang kawai
Kidon bun tlik snong kiba kim don ke school pun. Yang mereka sini dalam kijong skor ni yosu le tu ya kijing ke bagi ya kendo. Kijing bom don ke school. Kapun long kawan ra ya kijing sadin ya kadong mak thai. Jadi kalian kejonga Melayu semua, bat mereka sini dekat kijing don lang opsa. La ai kijing tha ya kinong yalam snong. Ai kijing tha ya kinong yalam kijong ni. Bah kita no ya ki application ke jongki sya ke department concern po ke district ke jongi kenang banak liang jong ke district kin penpoi si ki bor ki bah no support directorate akaba nak liang ke jonga nglate panjetu ban keren nglate baru ke memorandum sya minister in charge of education bat kum juru ke jengi keren bau director of education dengan ngiskan bagani ke jengi kendo kan long ke jengi ku ke bakrau kini kisnong ki jongi ki badan hakni ka dong than ki jongi ki bompa don school na kam da kalawai ki kon ki jongi bakli ki ba kumbolong manta ni I ba kalawai kalong badum ki jinduk ke jing kerdo on pha school sajangai mla on pha school ki sa ke jing be ki jingdom dengan next kam ba kani ki jing kerdo ba sni kanon ra ki jing kala ya kani ka dong than ki jongi ka ba ar ki jing kerdo kadai ki snong ki bala don school ro namar ba kidon kisnong ki Melayu SSA inrei niyo iba bun ki jing ki bai kundo ke school building kam tam bat ki wai ki jing don kam ila ekran ni ke mid day meal ke jing bam sngi ke bagi kena ki de banyo menta ke sngi layo ban discuss bun ki ke bai de bat ka jing nang ke jing start ke pule thi ke babut nang ta ke jing ekran ke bangi ekran kadai ha bai de ba ka health department health sector kakot ke kya kumbalong hadu menta susi bani ko ba hadu kumba prata lagi snong ki bompat don asya hadu menta prata lagi snong ki bompat don asya di kalong ke jing ke bakrau di nong snong nomar ni I bagi bobon ki snong ki don asya ki yo bani rap ba armet ye ki bapang ye ki basitom kendai gani ki snong ye ba kalong ke jing du nong ke bakrau hadu ta naga jing bom don ki asya de menta ke sngi ni la yo ban tha iki makin lek badon kam poi application sya ka office sya medical officer ban poi sya po district health medical officer bat kum juru makin pha sya state government kata ka de wai bat kidon ru gi banta ka tu ni ha ka ba kidon ki snong jong inang ni ka sob sentar ka de sya po terso kanan tiat kami hapsu ke boy de ba kan ni ru nilai perkhat hi bang ha ban dei ngi ha ban bisar banyak ngi ha ban pek ngihapan pek population ngihapan pek iki guidelines lagi syan yang mendak ukta nang bang ban pusuk iki nong snong gi ki badan hakne kadang than ke kawai gi jing ka bangi kendo kadai bangi lawat jing tem kadai gi jing bom biang dawai po ka PLC ki doktor bopli deng habakiwan gi nong pa OPD la thok slip bandai la thok slip kadawai ka badan ikani kadai kawai ka kajing ke bagi pai ba jong ki mat rei kajing sya ka don ka PLC yang ni la dei ban sok ki pai ba jong ke nakaliang jong nga sim ro ka kabu ban kerpat yang state government biang gi dawai ki nasin jong shadow ki PLC nong kondong jong si ki sub center nang ban ka kot ka khia kanon ra ka kot ka khia ya ki nong snong ban sok ki nong snong ki badan ka ne ka dong ka than ki jong kawai pat kabanta ka bangi ekran gede ka paide ba ka social welfare department ICDS kidon bon ki snong ki jongi hangni kimpat don yeki Anganwadi center kani gede ke jingdu nong ka bakam habana kaliang jong ka government kala kre nakaliang jong ka government ka ju ai yeki jingbam ki Anganwadi center bakidon ki workers kidon ki helper tangga tahan rai ki airu jing hikai kumno banang ban tho bantar ABCD ABKD ha kitu ki Anganwadi center ki jing bom dan jong kini ki Anganwadi center kala don ra si sai ke jing du nong bakra ikani ke de we ke mat ke bangilaya taisani bah ke bangilaya kran bah ha ke jing don lang is CDPO dan si mana kalian jing i ai ke jing tha ila ai ke jing hikai ki nong yalam snong ke jong kumno ban pha yaki application yaki proposal hakaba ini kisnong gi bompat don Anganwadi center ide ban yono yaki Anganwadi center ki joki kita ke dek diat ki jing ki bangi ekran idon sibon ki bangi la ekran te nakali hang jonga khaddu akni kupon
Hoi gidang konkret igi proposal gidang pa igi proposal mentanang ni syakmat ringa ngadang kerpat ru bahabaki application jong igi poi habaka district jong inang ni ka forward sa state government ngangit skam bagi tagi jing temu jong ibaru kai kin urlong kum bagi pai ba ki angnor kum bagi la jenjar baru sekata ngangit skam ba kin yo ya kita gi jing dom kam ka hok ka baki de ben yo nam ta gi jing dom kam ki